Ngepedang sobhai pi shakan ni program chingi kemarin ting. Rengkat langbat ki antor bernga ki badan lagi jang ki khana. Mentang nyok penyekran bat ki kin hon ruai na kan ki jala ki jangi. Bletip kom ki shilong chimba kwayo. Ba hadi ngejing klat no ki jangi Uncle Neil. Bat ki ke bai la prat lenti. Nyok punya ngap. Ke ke bagi shilong chimba kwayo kadan. Bat ke bagi la yo ban pinjanai sho. Mentang ngap ya ki jingkran ki jangi bat ki shilong chimba kwayo. Kublai shibon shilong chimba kwayo ya kapor ka jang pi bat ngepedang sobhai pi baro sini program jangi kemarin ting. Ti hadin ke jing klat no ke jang Uncle Neil ma ngi ke program ke jang piru himshim give up ne ke yat shakhamat mo ngi ji ki post ke jang pisya ki show shaki jaka bapher zakin dia ko afin batai ke jinga lenti mo hadin ke jing klat no ke jang Uncle Neil. Asko kumpai Uncle Neil diberi ba start bha but hakajing sngorit jong ila pen kraw ya kerteng jong ka kwaya palat ben kerteng jong na jongru takadam hadu mta ka singi ngila ben nakata ka jing hat pateng ka ila hangi pakata ka nam jong ka kwaya pat kata ka jing singan yangiru ba kari palat ban ya uno palat ben nga palat ben iwe piwe hang niru kari kata ka nam jong ka shilong chimba kwaya but hane usnam sawan ngindap arpusan snam maka ka kapor ka ba song tanat shisha ba ngindon bon ki program ki don ki ba ki kwa ban fokus kamtam hakari jong lojong nginle ki jingruai penar nginle ki jingruai khasi karo ngin klelang but kata ka kai ba adon hadono jungi mentang ngi sobla adi por ba ngin pai kamtam shaka ri jong lojong but nang ne pedang ku new snaman sawan but te kata ka naduk ke por bai klat mai ila establish lupa kata nongrem but hadim badap klat mai kemde bang ila along kita ki siar kam kle mo ngila tip ke bagi de menle but hakata pede kalong ku ba ngisan hakata hi but haduk mentaru kanang san kumjo ba ngalaban ong bakala san shu ba iwei piwei dekat kila sedang ban seisok la ijong ba kila sedang ban po hai la ijong itai benta ba iwei ong ba opide mele kumni pe opide mele am tu baro iwei piwei ila sedang ban san hai tai benta bi sngo yong sap kan te kata ka ke bala ka ba so shngan but shisha ki lat ki lenti bala plate hadim la dep klat ma iru kalong kum ka jing kershan but ka jing I mean same yangi haki film ki bla ngila le ki composition ngile to archis ngile ka film jong Baman Irani ngile Cook Studio anta ka bathamai mata ngila stang mele workshop ru ngi ko ban hikailam ye kata ka bangi ngila kala shong nong rem hangi ngi ko ban sam lam ki weekend but ha Norway this time ngile workshop kumbalai spangut ke rajoi khasi ani gede ka por ka so ka kalong da so sarong ani kerapan yang kreatif. Sorry to barge in, guys. Hi, William and Jessica, Aryan. Now tell us what's your impression of the workshop. Yeah, for me it was like really inspiring, I would say, and the topics aren't new. We're working with the same stuff, but it's so good to have another perspective to it, and the same message but in different words. And I think to all of the singers that were here, that this really will help them in developing as singers and communicators. Yeah, hi. So I came 2 years ago to the workshop, and it was really inspiring. I'm not a singer myself personally. I'm a musician, but not a singer. But it was just inspiring to be together with friends with a similar goal. Where are you from? What are your names? Hi, we're from Canada. I'm Marissa. I'm Mercedes. Nice. So, what are you looking forward to here in the workshop? Just learning more about like singing.
What I'm about really you, looking Mercedes? forward to learning how to be more expressive on stage. Oh yeah. So do you guys love music? Yeah. Great, I great, love great. music. What's your impression of the workshop? What did you get out of it? So much, so much. I learned that communication is not just through the words you sing, but how you take it personally, and the preparation beforehand and how you can prepare for your performance is really important. And also how it applies to not just as a singer but as a musician, how you can communicate with the audience. It was amazing, amazing. Yeah. Thank you. I was starstruck. Thanks. Hi, can you tell us your name, where you're from? Hi, my name is Ben Gibson. I am from Salem in the United States. Oh, nice. So, what's your impression of the workshop? This was an amazing, absolutely amazing workshop to learn the intention behind the expression and to learn that that is a skill that can be built just like vocal techniques. I can also learn to become more emotionally expressive, to become more emotionally intelligent, and to use that to connect with my audience. Aku tu flip perform Shabari kum tu deh. Nge iba bon ke pijurwar ke jurai khasi. Ni. Hatu shiki wewe ke kiri kum ke respond ke jongki. Let's say piju hikai ki bikin penbot lang nadien kum hapok Norway nge iba. Kena halau kata. Oh, asa idona ila pasyaw nga na din. Kadai kata bang I think you want to kilawan patay ka. You can explain in English also, it's fine. Man shwa ba ngin ruai niwan kenduk lang. It's so nice when William tells the crowd to sing along Hoi Q thing. I need to eat that kishum shit ba. That's for me. That's a highlight. Man bangi ruai jing ruai kasi and kalong kapan shong shit has staged the ruai route. There's so much more energy. Double the impact of ka music about Lakdon Lupati haka chat ka bayang kani lashna. So that support is so rousing. Bonsin nga siya kumlang umat stage. Kumut ki audience ro ki ngotenat kan kata. Oh. Long kuma kalong kilong attach te jigrai ke jong pisya but ke you know ke kum perform ke jong pisya. Ti kenyat pada hapadeng hading ke jing club nak ke jing Uncle Neil mo kan kata mana baju shimti lah ni ki show Shabari. Ti ban keren ti bon sidi makan mangahi, but that's just hakato kasap bangadon ban keren tengah ponan kami ta kasap ban keren. Pada kata re kasap bapau kan. Pada la ijong kumba iba i kevi miki pada kasap jungki de ban tau jing roi. Kila aju shong mati angklil taki kat no snam show ta khatsan kat no snam. Kata kasap kabal adon hai kata ka jing nang di start kala hiat pateng haki permenta maki kila tau. Ti i bakan sai pada i de manager de ti Patricia pada pi lai jong i banlam te barok nya don lagi jong ki bentah. Ni om tang haki jing ruai dan haki jing tem fistan de spiritually rugi. Kenya halau kata laban batai yang cik ba kham tam ki pet ya kan program jing kalong rukum ke jing I mean sim mo yaki. So, atay nga siya batay kini bro kilaban sa atlang. Por bengiwan tumay siya kakwaya ru kumpiyo so mata ladap. Ginsa da arpusan snem la syam snem. Tamangiwan lalau jong kapor nga tay dana wala don wala slam tam. Ti tangba kawe kaba te be kakwaya si jaka lane hauju akaju jumu jepur khat filam nang the same mind mo. Kande kata bangi snat be banya duai lang. Barbandon lang akaju ka jumu jepur khat akaju tu nomor ba lada haka group lane tang arngut ru daya phetang iwe ru aku maram bro khat mo. Te ngamong bang issue long perfect batch ya batch tamangi yang kali di sidong bang ba ka kongsan ba fin batai ka ban ajing mot lang apa badan meeting long you can give your opinion but don't be strong about it. Te ka penjat thai tingi ka pen jat thai fikir ma sidong kita interview itu. So ikate lang ngi bangin don be huju sim bangin
ngi so tu dengan je jeng ruai dengan ju ngi da long tikna ba ban pet ki lyrics ki hap nem bat ngi la ki we ki pas ngap kan kata nem ki ngap na du ki klung ki kena samla hadu kita te ki bun ba ngan chutu fina kaliang management ru ki bun ba ngi la turn down hadu ki don ki series ba di Netflix ram ngi turn down simply no ba ka language kami hap ngim sutnat ngi wang ngim represent to ka language mo te Kabut fiong language kumut. bakam kaktin bam long gen dong Kami hawa ya kan. Termau naman suara judon adu tipo pas dang ru kidon kini ki movies director he kilawan kilapan ini script apa ni pun be yang kelili ong em. Nama kamtam li katu po beng dang job lili pun hagi bayawan mo ban bakwa ingi ban wa ha po movies chumki. Te I bandia ka ba is juong bay bandia ka ba du kami sim nang nga ba du lut. Haktin blay ru ko mo. Kalman to yung iyo lut ka pertay. Nang ngi du ublay katais bu ni kong bet ingi choir kinte wala imdan shu mentaru kata kajing pensan kajing iha ublay kajing tay kata kembang yung haka katim paling yang foundation mo da sini om nongrem mo nongrem uday ublay isit om bay kani kamde choir jonga kadi ka jong ublay te dada kidan ki ba interview ke na shabar gi om bay te shubo de pimdan shu mapi te gi ba shu om ke gamta te mano kani ka choir kan damdan ne kamdan shu yang pitip damdan shu mangaru kani choir kan dan bet yang nama kamde ke choir jonga kati ka jong ublay but la kharu ya kani ka choir kani ka new batch ba manta kadi ha ka 2006 ya ka to ka por pa bangiwan ngi kadi ka por pas dang ka revival ken mau kan ti ngi klam dan da disha ka jing thambu ban dang ni ka choir ka por kadi tang issue iwan shwa iba tenga ka ma 1 second te iwe ni iwe bede issue wan te bangi sum thrang ublay ngai lagi experience kadi banga ngawan siya yang kanil na ba nga itanat ka jing imjung kitiki kana ijudan ti kana ni jing jung I kana red te nga itanat nga susuk man sim nga sumuju te nga ngaru nga kwa kanika ka jing ya lumlang te ka wanja no kata ka revival as ngo kwa kala ba mut sindan no hanto te nang tu kin sa man tha gini ka quiet te bar khoi man ni la ban munjur ni wan ko kadena mangi kwa ublay na khamla mudur ban kumka ka profession jo nga gadi nang rai kham mudur kan dia dru na kham mudur hi banda na kwai na mga ding awan ashuban kai te ko igasni mga ding shi bakha badi iba em te me ite ba rai main fi thu bai di ta mga ngala sha khring lang ba de ka jinga lam jong blai hi te hadu man taru nga kham ngam sim ra ba ublai ude nga ka jing rai gadi ba ar maning kong gadi ude nga ka jing em ken te ngai ngo ngalong mga don hakani ka group yarap iwi kada ka jing im ka ba man ka sini bar pun kan ma bai ba ka bukut ka sini im nang taw bleshwa tiga ta kas kong ko ba that's so nice kawai ke pede kong kwa ban kili kom ka kwaya mo banlong banya teli ni ban mo banya ban ketika jing it bakanya shongsa ke ka try ke nagalang jong pisia ke balong important kum ka kwaya kan ka kong san ban ban kum ki nong roi ki kin hon roi Can I answer that? Humility. Ka jinx ngoret. Actually, hakano ko profession ro. Lada pimdan jinx ngoret. There's always going to be a clash. Like you heard Manaba on Hadu Banjit Jingrai. We can't be strong in our own opinions. Hapsngap ki angkumno and then kay kaba kadon kajing mut habarok nya ngap lang and accordingly we make our decisions. Te hadu ban even performing on stage ru ladam dan kata kajing snoret pinum yo kata ka energy bapin perform belay namar ba if you're too shy kajing le rang is actually hidden pride ang kanin siya hikay so lada pidan kajing snoret shisha nothing is going to bind you kanamdan ke kaban te ya pina kaba ay your 100%. So
once you start to be shy and all that, that's actually not humility. What's the word? Jing sarong snorit. There's such a thing. Yeah. So I think humility is the most important ingredient in any profession. And secondly comes dedication. Kak no pila ban ay na lade. You personally, mga shimet. Even if I sing just one song, kahap banday 100% of my entire being. Yang jong feel as if ka ban. Yeah, nga agree si Bon kabaong ni kong lana, but sa kawero nga kanya kade ka jing syam jonga, but nga tiba iway ngila ya ha laki jong ki journey kalimpi ha po ka kwaya kanis nam atpo sans nam ko buye so but kaway kade ba ngan hap yai trai ha ka jing em la jong ba kandon be ka jing khot para mani. I feel that kata kalong crucial ru dadan khandia ru ita ijing bam khoi nan sem ha padang iway smooth ho bet kale air kandon and ha stage ru da perform kasno kumba le ak shule le tangban da atre hala de like no kane ro kade go ijing hikai bani yo ba do yele de ningkong I am the man or I am the woman I am the person la yet yele de la so tho okay ngala ban long kumba ong even pendam yele de no ka khot kale air then bak ka short ka change ne ka jing you know ya kren ba ki driu kumangi hap kun ro ya bon ngot ki driu kum ka kun hon te kam dan kam sho ka to ka jing hap ya mene ka dan ka jing tray and maka smooth ho ha banga dan bet itu iwe iru itre ha jing em na jang aru ngata jing em na jang am that is the bond ki ong ka ki sham ka to ka bond kam la ban shu pen le mele kan hap ni na ka jing em na jang ka jing tray dan kata that's what I really ngada appreciate ya iwe badan hang ngada it mga tip kata kadan ha kabari kamde kada sniu kada ka jing tray nanta iwe ka Yeah, otherwise kalong kumba pushara. Whitewash. Kadam ni hi ha ka surjun rat sum tho te ka kam ktai kam siam la ka wan na ka ban na lor ke dang irwa stage kam dei tang ka jing rang ka dei ka jing yakun ma te gi chet om ma ba jing le ran biet ka jing sarong ka jing jaito itu baru agiwan but Hado banlong inferior u bangin semua bari na north east kan. So ila hikai yang kita rukom kan ba. We are precious kan la thau ble la thau kurpang lo. Kat kan kun huon long ble la thau la bat lang. Time. Fikma should long pang in the interview about how many hours ka film batai. Well, actually, it's for all of us. Yeah. Ang kanil ishad ang lada done the interview shad kili how many hours do you train? Ma? Yang 8 hours of humility. That's a lot ang And then 1 hour of singing. Siya yung ta. Kade. Okay. Ban grahana kata shu ma ki challenges pada ke face menta hadian ke jing khlana ke jang uncle Neil. William, okay. Kadai ningkong do ban smooth ho ba umdan menu bala ban shim kata kaja jong i. Bamdan menu bala ban okay manta ngandai mangai uncle ni. Mal kata kadai kajing bit halo kajing bit kata ban smooth ho manta kadai kajing sarong halo kajing sarong smooth ho manta. Ambe di breu iba ubo bleu la akur khu da kasap ka bapla. Nado podang ret, nado pon jusnem, nado syakatur, bentem piano, kemudian tai ben jing roi, ben sotenat benyadon lang, ani benang ben song shit. But harjo kapor ka challenge kumbo ong mapi, kadai ba kumno bangin shim kani nakawai ka jingjam sakawai, ba kan san sho. Ningkong do ila bon kita ki
kumpa ong menne kita kijing har pateng ha kijing roi hangi kalong ko kamram jungi menta ban ba ka perthe menta kade menyo so bat kade ben yo I kita kijing roi kata kade kawai but sakawai ru kade ba nama ba kajing khla jungi kalong ko ba kansan dei te ka simpor ngi khandiat kata kade ka challenge ru ban skut ho ba iwei piwei ing la sha khot kom ong menne kane kamde ka kwa jong I kade ka kwa jong blai pa kamde bangidan hangni ha kajing bakla gidan hangni ba mingla sha jet pat ngide ban ailat iwei piwei ban san ha kata ka benta jong iwei piwei ta kamot kumangal ese haplat ya kata ka bangas ngau makade kata kade ka challenge kata haplat baki wei rukin ngin ya san lang te hang ta ka don ka jing song shit ka don ka jing comment but ka sap pade ka don kau sa ka wei ngan ong ipi kade ha ka jing thau jing roi ila yo training last bones nam sha ribilat por bi let police to but hang ni ru poi dan shilong poi wan pai I hikai le di yo I internet I le om tai I long bi tai ba thrang te ban yo jing nang ding start te ning kong an ong ipi kani kade ha ka hau benai April yang klinik klat na bulan January ni bulan April arjar po ar hau benai February ngi aku phone call na Zoya Akhtar yang ba ngi kwa IP ban wai kani ka be jing wai ha kani ka film artist an Angkur Tiwari ru dan to ko call yang ngi le kom no ang clean non show kalong kum ka test ngi to ko call te ngi la tep ka wai ngi la hang tu ngi shu dua yu blai ngi shu dua yu blai ngi le kom no hang tu ngi atip lupa la doni a I ba kevi kito langut la don lang ban ang clean yang kani kalong kum ba ka test te kalong kum ba kito ki those eagles kelade ka por ngi ban hair no nakataka nes nakataka skum te yang tongin le yongin le hanin ka to pre alat iwei benai din iwei la poi ka benai April akan mau ngi shong ti studio ngi press ka to ka send button ban pa ka to ka jing roi shi director shi music producer jongi pangi shu yam namar ba kila kemen pangi song tho bangi la Bau bleu la ai ya kata ngi kem tip hadu kata bangila namar ba idoni uncle nil but ila hikai bila let no ma I pare kadang don kala keto kasap pare kala mi pau ko nya keto ko pol te keto kolong bunjing I mean say ko challenge ka ba crowd ba kata but last kan ongi figure de jing tem piano kata te non malam kata ka rukom tem jong I ani kada pun melung nga kan mai ka khana jung im David kan haba utam ka hap dai kapun ya ka do kata kasap kadeka bangim la mun kata of course idoni kevi pada ibala hikai uncle nil me iru idon kata kasap te ngihap adap ngihap san haka e ka bangi ngi songi la na de ngimla ban bot ye iru na sengila ban kopi te naman ba idon la ka jong te kita ki bat kumbangi la yo sngo ban he ban san haka jing sorit kata kadeka ibila ila hikai yangi kham tam ban bo shon kong yu blai kata ru kadeka challenge hakane ka profession jongi hakane ka kam jongi kloi bha ki breu ki ro ki kumni kum tai ban kiu shakhle te kade ka ba suk na ka ba suk tam then don bok bingi don iwe don bok milan ka ji hikai ka bala de ki bun snam ta te kita I Uncle Neil ro shwa ban tho e ida duai ida kerpa du blai ni da dong lang in shania tang ha kata lanjang la jong smutho ba ida yit nang kong ya ka jing start jong play or man ka por kala long ka habit te smutho ba ki bon ki jing tho jong I of course ka don ka sap tang ba smutho ru da don ka jing slate jong play ba so that's the part we can really follow ka jing snore jong I kumno de kumno ngi nang banta ban thau mo gi jing roi kum kham tam jing langut kadi ba I kajing snore ka jong I te ba da thau jing roi mo shi khad ni la khad chi chang das ngap hia sa wang me em I mean me la de ni chat te shalor kum do ban nya ha ban ni bang benai e me I la wan na ka tuka classical mo ba tem piano apu dish pharo ni kata kajing snore haman gi jing roi das ngap kan ni ka fisngo kum do ka biang me em shi long
Ba kata ngi ahi kidan bagi ang kani long pan change not le nom ni kata isnga ben yang toh da sngo ya hat ken isim yang dai te kata ka we kata ki kadi ban shu ya lap is phang tai jing sngo ri ida pen ida na ka jing em kadi kata mo bang ngi sakloi ban la ken ban rai ken ni ka waya man taru bai lahi ka shipon Kalau bila pen krek lupa tu ingi ban pen train ram. Kata kada mencuar ngi dai don langum tu idon kishum inum let ngilalit mengi sui William ila sotu ko bentar ngi gade ban yalam ka program stage pan keren ban jonga ngap le ka management mo dan ta itu la le tu itu la kostum ram tengah tada por bi klat mi por ngi dang le show biang ram asang sotu ba plan kade ke bengi la melien le ho ngi mes pelat in mar idon kum tahu guide jongi mo bengi pai bet ngi phone ngi kli ngi kerenแต่มันตาเป็นงี้ดนตรีวิกันแต่มาโซ่ตั้งอีสังสุทุบเพลงงี้เละกระจุฮีว่าเคลมอีแต่มาเพลงอีหลับเป็นเครียดลุปางงี้ในเลนติ้งอีเคลมเต็มก็จึงเป็นเครียดกับอารมณ์ลุปางงี้เคลมสุทุ Yeah, iklam iya kun sweat ini. Saya tu ban thoi jing ruai. Dong ai min sim ada gini ki mutai jong iba kevi. Dong ai min sim hai kiru. Dong kan biki le am tu ai lat iki. Nang mom kiru kan long ka experience kiru. Kon na tu gitu report hingga so ba kladon lupa kata ka long ka Jipen krek. Jipen krek lupa. Yang bau sowan hadir. It's strict bhamo kata lagi dai habar kita apa tengah mana shift ruang minta beren dala dia mingi sotu ba katu ka jing strict katu ka jing long tek banum slam haduk ka por haduk ka kom le kene kan ani haduk everything minta sotu pleng la don kami katu namang idang kap kena pi minta la dala penyai hi la le hi ngila sotu pleng katu ka strictness kare tang mun shoot pen sandur ini tu bengin long ready kene mau beli jungi du beli bastan la ka jong laman man beli jungi beli jungi dile siliang te dan bela ka jong kasap ban kan hala kata ro makat bang pet ki shu jong fisya man ba firai blend jiran batam jiran meduna halo kata kan dia ko fin batai kat no ka jinon kamalong dynamic barwai Ningkong hap long aware. Mla ben long carried away te. For example, kasur janga kapher. It's very different from Williams, Iba's, Jessica's, from everybody's voice in the choir. It tends to stand out. It's good for solo singing. Tangba ndala arwai lang bat ka choir pat there. Yang kenin chat ong le yang pasno kum umau. So in his own language I persyang ban kran hakata ka rukom ba ngangan sngko what I need to do to be able to blend. So it took a long time for me to be able to understand my voice and start becoming aware of it so that ladang arwai ngan sngko ba if I'm going to pull my voice back a little too much, yes, I am being aware tangba kanum yarap ya ka overall sound jang ka choir because as an alto voice I still need to be heard. So being aware ban tip te hey pidan. Being aware is very important. Long awake. Nama kidan kijingra khamtam da thought jingrai angkani. Kidalong so sensitive. Ani Teng ngasno kung mga ruay kumiknay. Hablong hadu kat taru. But then there are songs but there ba pihak benlong aware that you need to push it out. Mlong te benlong tu ba posniu she hablong awake ba. So kita barak had it takes training and it takes work. Don kam ka jing treshtam. A lot of vocal exercises. I will stand out, you know, it'll stick out. You stick out like a sore thumb. So it doesn't help. It may sound nice on its own, but it doesn't sound nice as a whole thing. And I'm sure I'm not the only one who's experienced that. Barokai. Yeah. Then anyone playing Jaffi hala kata.
I think ikong ibang ida ni Iban ang. Patricia. Oh, Patricia, sorry. Iba ini baka. Okay. Te kata bi ong i dona ro kadai katale. But sa kawai ro kuma ngira batay biyang himen ne. Dangi ruwa ngi don ka jong kasar am. Po ba dang kuat te ba kasar jong kan. Penyas nga. Yes nga. Tamba napidan hakwaya ba dem. Ka yarap ban pinsurit kata kaliang ro ba kamdesh pimde surwe sabaro khoi chit ong kaniri ga kwaya kamde ka solo act te pinha ba sangam iwi weken habdan ha bar kai ka ba yarap ro ngas ko ba dingi don ha ka jo kam sim ta kawan ka to ka darangi bar khoi ngis ngo ba ni gidong kam ban yo sangam iwi we kamot ndi tangilan gadi man we te kawan ka to ka blend din gitu ki ong deh tidak ban atsu juga ide Ya, nathai kala adi ru kajing million haki labun snem menta. Naru ngana kasur kapa jamma. Dangar bai solo, esi menta idon tai solo pa jonga ban haka joka porong ahap roy lam ka kwaya. Te kala along kum ka muscle memory kala million bahabang arwai solo ngala arwai begitu kasur jonga jong ka solo voice. Marsan wan ta kapat ngadang yang tu khamat ni. Ha kumu soloist. Marsan wan ta kapat bangan roy lam ka kwaya. Kasur kala change ban blend lang berki bai kala hamlong rounded kala hamlong jai makan blend kan panum stick out dai por ban rice solo ngala rai kom ban ban rai kita ru ki jing million ki jing practice ki jing pen Kajing yo snow iwe. jing pen shy na Uncle Neil ru ko pen si shong tu You should I nuksa kung ka orchestra kan. Katem ka orchestra pinum ya snowy iwe na barok ki ban shumi kan san marway kasas ngumana yang barok ka ki violence ki snow ka way back barok ka ki cellos ki la snow ka way back dah ka pa bade solo itu bami solo pada kala support pa kan ilang thai la sentanat ba thing we have to be amongst everybody kan. Iki bangile ka de beji snoret. Kan get chapang ka school ngangit ba fidang ketika school ba fiat kadang ya nan kini halo kata ngin pa i principal jongi ban kan okay Jing hisha katuru nganang itu kana mene kindiat bengi keren mene ngong ba kadehi katuru kade ka idea jo Uncle Neil yang Uncle Neil i long sensitive te i ke jing don kame mi yong bet ani bangit bet ngin le be kana menta mende ban apa don yong judi ban up yong perfectionist de tu bro apa ha don tala biang lun sas dang yom don kam chus dang bet te shi pos na men chuang is dang ne ka school ki we kamra hantai yong nga no bangawan na ka education world le de te yong nga tun pet kata ke itu ai pet inta te ki as dang ta ka school in fact la shimsnem la dap pos nam no ngi khat ka Shillong Chamber International School tamba le si fin pa yo sngo ngi pin pat ya poi khana tan namar bang impat advertise namar ba kawai ka ba yang clean lidan kawai jing movie ne school ka ba kanum long regular school kan ka school ka bale ka Cambridge curriculum namar ngi hikai lang pada bat ki music bat violin bat coaching jong ka vocals ngilan drama ngi dani te ngi lale Cambridge curriculum antala ka to kan esnem te dang mun taus nem pada ngindang register bat ki ngindang long affiliation ngindang yo affiliation taus nem te la stem let's say la hamla ban chim kambon ya ka bamantang do apply ngot ki kana teki long train lot in all parts ken long ki one school kamdam knadet le de kili chieng ni ki kemek par ki kli yong le yu le kai tama kata ri ka concept jongi namar ngilai even million ban i kna ki yam em dangret na pinda kli ki kwa tang go ki kna no what do you like ne ke episode na ban le kai tingi pen million ni ka jo school ba sin bi kila sutenat kila jo ne ban pha crack kot phai ni la sup ha tama ka de tu ban sedang da ka kot ta ne tai ban mai ban ni ken ki yam ki ken tu ta kata ka konsep kina ba he bracket kinang he kidon ki batch ngi kidon ki balale graduation menta in fact nagani school ni we balade pule ila pule London ta lale graduation ar ngot le kidon Norway kidang shwan pai tilong ki le bhati ki khna kamde kata ka im baking le chabar ri tam ki kala khna ba bhati become good people kata try ka de ka main aim jingi ngade mo na principal emo tamalong ya pe lang nang ne i William Jessica ba hikai dona si hikai to si hikai ini pin page be kam ngedon lang bet kum kita ki mentor jong ka school tingi pin page lang Sorry. You first. One of the main goals Jongka School kade to create bring out
good human being Yes. to society. Bakin long kita kin don ka cinta ya ka society in a positive way kan. Namang ni should ong ni should son haka school tang ban long doctor or which is also a service to society, but what if you don't become a doctor? Then what? You can still be a really good human being. So I think when I heard Kabul Janga school bakalang in there, I was like, wow, these kids are lucky. They're so blessed to have this, na? Nakilan siya ikaw. Dana. What she said. Can get tu kan juga school ka stress mo ka music ne. Hoi kadon ka kailangan misconception mo. Kimot may bangi let's say ngindang train ki kena banruai sami so ka tak silong chima kwai ka argam nem tamo. Tama ngi kwa pade namar ba ka de kari ka badon sap ka pot ka tamam. Tengi i ki kena ru ki ngamong boborok ka arflangut ki banang ruai. Tamangi i ba hadu kumanga ki persajanga ki don school ne. Actually kim lo musical at all. Tama pitep tang ba ki don lang no ki don choir music ki don singing ki don piano. Kilala ban belen lang kilala ban ruai kilala ban in tune te. In fact kilala kum ka choir kilala ban ruai choir kan. Tenga i ka tu kilan ka jo ka discipline fi amen semiki badang ne school ngim jong bo itu bakham start itu bakham ta. Iwe let's say start maths kabiang encourage let's say iwe start bertem piano. Iwe start ban acting ngi push kita ki area ki bi ki don te. But kam tam mentang ilai le ban focus yo so ka skill. Kam palat banyak kata ka jing nang jing start kam ka skill ru. Bapindang ban tre ka ne tre ka tai. Te ngidang ngala ban hodin post nem ngidang syahikai si syahikai dang don bi but mai bang syahikai. Ya. Allah menolong. Tik ich juga jeng semua nang ni siya kamat pada kum ka choir. Next year usna mansawan arko sansnam kato gede ke bangi the immediate future kare anto kan of course new season jungi la sedang menta November December January February March ki bon ma ki concert gitu ki por pada ka ke bangi kami dan tiba sisa kede kato arko sansnam but I think that's hadin kato pring interview biang sekali biang hadin kato Dong ni pidang kemang idon itu ki ketok opera batoi Uncle Neil Solingem katur kadang nganong kumno under construction lut te jingsi samo ila khla la laisnam tangi ngi so mangidang lum dang langsa pun ki bat wat lat kino bantre ke de ki bi Original jeng i thau ki subo hang tu alman mo. Ketika kala de ka di tijumi na pendi ba ketong no ibon kam han de syam ni. Athai kini kisnem belayan kini kisnem ban yet kumno bangin ya chakmat te kasimpor hadin kam tam baladap klat kumto kasimpor ringi ban song tho kumno ban ya chakmat mantang asmo bakala poi kata kapot ngidang hap yo jinang jing start show man tate hado bakut hi pada kalade kapor ba ngila ban te show te halo jukani manta The kinget panki fun memories pada kum ka choir. Pantes sibon ba dadu basdang istana man skap tate judan kam tam badra nang nilai judan ra koi kasi banong boring ma ngim jukte step kan nang kumno mesti dabi Dumun mi kalau non gitu. plan sab budget tong ileta The picnic, breakfast picnic. tong ni kina le picnic nga kam tan ing ang kami beli bilam ra ka badlan tong ni ak Kami ni film. Bukan hati film jadi ki aktor, aktris, jadi ki director, jadi ki production, staff. So si pangre la tu ngi le restaurant no. Hall tai la restaurant tinggi la di mengi berserve, li serve para mengi tai. Sekot ki guest perlu even one restaurant. Isis na haban lumman langi kini ki guest ingi parlok ring ingi balak hamrang baru. Na yung ba kalong kong sana namar bangin kios ko ka khana jong ki ba jing start jong ki rote. Mo ipen blian ba ingi mencong ka bat ki ban long tai. Tapi pelong fun ba. Play game play de ki wan de ki wan chua shong khana play game. Pana film bro. Si bon ba ki film ila sna tai the release. Nga trip yang release ada film. Lebih sikit ha. Manta itu lihat competition yang i para choir jingwa ni compete di way ki genre ai different. Ka pop la ka jong opera la ka jong tigi ba klein opera tigi la job me ki obviously la tip iba na ka pop section pa de kin way that I la ka jong shit
เป็นลองฟันติ้งอีpara nong roi kana mangin touch ni roi keju kana bakan ni ke sejung itu bedai ha katu kaliang kan kampau shu kan nang tai tu pen ang drama ro competition teng hap tho hi ke jing drama in I group bunto se compete nang tai sa khat ki guest na bar ki perlok jung i na keleng bakin judge kin tadan di ki judges kan Mo di prize tu kan. your prize your cash money nang ta ke de ang Ki ayu kitu ki oh memory. restaurant competition ke tu cooking Ban share. Tentukan. Hoi. Hablong baik pada i push pe ngi. Akan mau sa ba sisien i William na want mai. Tegi tu ki por ngi i staban ngap kini ki jona Andre Bocelli u Josh Groban we mo. Hitip yang clean ka we ka taktik ka bidon halade ken. Isit ai bi ngi kata ka jing ai men sim ni ba pinum ni ban sungo ba tu fi TV ke long kum tu pi film lai long bet ye William ko mai sing ha me lai tu me rhyme te ikin det te kalong ba ka pen kendet bi ba pi ru phim dei ba pi le any tam pi de khasi pi de Indian kiti ki ba le be te ki lal ban le sahab la lut me la rhyme tu ka te lai tu la rai habdon ka main de dia kata tambah fi ong fun mo ngata kema India's Got Talent mo kata kita memory bu best katu de tu best katu la khat san snam that's how it India's Got Talent I heard the shut kamera Sata si benar bombe ni abam je po vegetarian ya tinggi je rakat ni kamera ba he ni tit tiar di el jong ni shet serwa ngi shet he po ngi abam Po kamera. ni play jeng khangit But I want housekeeping, so my room is right at the beginning of the passage. No, I want housekeeping. La mare. Lum no la housekeeping. La tablet po almari jam. That's fun, I think. That It's was more like my fun. goodness. Ani ngi lai thai bam chhor de. Recognize. Yeah. Katur la khatsan snam ta. Bapor sedih and Ashar. very spicy North Indian style vegetable and ashar. Not sure. Tiki memories पर perform pada lese syapar jangka kacang Ani. Jangan te Scotland. kacang Nganum plat Scotland. coba tanya halo kata Nganum lan batai ki kerteng. Oh yes. Pada kene nganum plat lenur mo. Really? Te ngan pesang men pen lengkot pada batai. Ting akan mau di Ubnai Julai. Mo di Ubnai Julai Snam man chwa ne. 2022. Oh tu jus. 22 snam ho. Julai te i bahkan saya phone call kan yo. No way manager jungi menchwa ong ba pi kon perform Scotland. Ong ho to ngin perform. Kin se am teng ngi le chabat ki compromise ka se ho kin se full bet. Are okay to. Lano ka dai kata. Hadin artayo. Kum no ngi visa. Pi kwa na phim kwa. Te la kling ngar wa kan yo kanungot. Yang sangut. Perform kat nungut yang perform tang sangut. Sangut. Tati la dep pertama to okay de ki seo kila ben penyo ta visa. Ti tongin let. Te ki penle jan arpo sangut kata priority visa. Kaparam ha kata. Pede uong ba ngimlam batai pi no pi perform. Piap shilet into piap shilet right. it's a surprise It's like almost it's a secret. It's a secret, okay? It's a secret, okay? It's a secret, okay? It is. Te tengi ringi shu subahi yang okay laban dita. Tingi poi taru kam deha Edinburgh kam deha kita ki Glasgow ne kita ki nongba ki bahe mo kede sha Northern Scotland. Inverness. Tingi ngilan kata jaga kapok bakateng Inverness. Mo tingi alan hang tu one utu event manager jong ka event one sanga ong pet ning kong do kya roi tang ki jing roi dakhar dap hang tu ila shugim tip shu namar ngila kle lang jing roi kumni tang ila prepare lupa te ngila kumni kum tai ngila persang kedin tu pre drama jong yu kham yo visa tingi hap yo do way pat uba bas pada don bok ula ala ben temi kita arposan di jing roi sekoi orangnya orang wat nom kren ya utau breu utau breu phap khot kumni ula ai da kata ka keteng ka bajrang mate kum ngamla ban patai na ora kade ka ba ya ba te ani ong phimla bele hum ta na ba ngila lut ha bangi kren kalong kum gi song ban ta ban interact kum nam ta fi interview nga chus ka kade ka jinga dei kade ka kum ta ken te the next day
kamdei tahang tu Inverness ngihap niya kumbasa ar kentas teng lai kentas kata jaka kapagteng Durness. Sha Northern Scotland. Mo. Te ngila dep sound check ngirung kata ka community hall kabi ila wai la shi benai. Te man ka sengi ne hadin katuk ni sengi kiwan kinong roi in India kiwan hang tu ban roi tang nam tau ni ubre buat kita kiba jan ye u. Ila highlight kata jaka. Te kila along kum kata ka aso larung biang India. Kata ka community hall ani along ka pandal ba ya tho kan. Te ani ka kan ni mo. Te hang tu ngila dep sound check ngadep ngani katai tingla so ula ambi to ngila. First time hadu mentapat juja ngila perform ya ki bahan keleng soran juga perthai. Ketika first time ba ngi kinong roi ngi up onto stage. Nak betul tu ban room. Someone audience hadir ke. Normally ke Audience tu hadir room. Tingla up ngi tu. Tingla wan la boleh ti egum tu. Te ningkong ang sangot dai. Hak tu ka por ditang arngut bagi hap perform. Arngut lagi syuki. But utu way pada ngila tip lupa kila ada bon lupa ngi ba utu unum syong ulin no. Ti hadin kawai kejing roi ulin no. Te kendai 4 minute ngi roi tang nam tawai bro. Shadow Station Scotland. And So what's your reaction at kapor? We still have to be professional. ni hab lang professional kalong bas air pada. Kalong ipi. Kalong bas air nampak ba khom lang mo don personality but because kedai baru kedai jong uam. Te suki ngi sedang menyelong dos kan hang tu. Suki hang tangil asang ulah on microphone. Ta asam mon roi lang ban ni. Yang watla kejing roi ne ka rukong roi kalong kum nim tai. Pada yang ngi best nomor ba at least lah asam interact kan. Te kalau along kumbala kata-kata. Ti hang ta na kawai ti las tang man shot tum tu ti hang to laso aram no hedin si kentas teng ne jan ar kenta ne kan tip show gila ada ani la akut kata ti ngilet no and then yeah that was the tangi show ngi 1 ya peringi sungu pada bu ngi yo visa ngi yo Dai mo hai. ti ada ngatu pada ngila long in contact kan baru tahu but ngila tip pada di where you name tai ti Yeah, so that was next year. Sungu ha, tak shisha. Sungu ma. Semua shisha. Semua macam tu. Tak tengah num klep. Eru hai kerja kapor. Tasan eru je kapal. Ya ale bah. Nang ta. Kata. Ni. Kita kindang dan. That's the best. Such a message. Ini kau asngap mentah. Oh, this time kata pengilai cha London lama baklat. Oh, that ketul kade ko. Kade ko nak kata jong ni kan biar visa biar paling jang. Ya pilih ke London punya pilih roi. Kelas tu. Okay, tinggi dan bisa hang tu ya janjung ka. Buckingham Palace. Tu. Ya. Dia ke funeral jung kang yo anetan. Dan konsert ha ka jo ka Jakarta. Ha janjung Buckingham Palace. Dia tur ke dia gawe ke ba mo ka experience anen yo pa kat ke funeral dia. Kalau kau jing pos ni. Kata kau pos. La mudur pengidan hang tu. Ya. Niki konsert ki juja iki ba per pun kita te ba. Ni laban wan chi ni yo shibun gi ka ni yo shibun ka timu berkat ni ka pertesha we ka sabar ka long mai. Mo ka culture jung ki ka bam ka. Isim ka ba bha em ka so rit chu ndo wan chi yeng na. Kum no pa ding ko ban bha chu ni wan chi ni shari la jong. Kita mo. Kibun kamu ki memory saya dan thought like ngash kuma liak tu berwai iba kuma bangi roi Bombay kuma ba hair ka tu ka dah tu ka paru iba. Kata ke video karon ha YouTube bro. Ni roi to God with the glory kade ki kade ka datakar ki yang Yesu Mahotsav ni ka Festival for Christ or something ne like that apa Chapati Beach Bombay. Ani kuma arsan lai phajar ngut ubrio. Tingi ngi kam kalau open air kum ne karon ta ka back drop jangi kum tu ngi lai roi. Hamar berwai bakaddu hi ngi roi to God be the glory te haiti lan hi por bi ibai ong praise God ngi roi lang ngi share million man roi tu ngi roi po job and got talent roi kato. Peter ichwan here we paru beli idaf iwan chong ba lo kle iba hai tu moment. Te
Balingo kada yang ngila kendit pelat bakal lomta bat kaya hab bat kajing ruah bat kikentin bat kata mensiam ko podon nang tu mo. Kibri kimur bangi train tai paru ini. Bangi apa explain. Kumno train ni paru. Clear how last note. Hai gila ban pit gitu. Kerana YouTube tu. Mau sepet na. Kerana YouTube. Empat kan mau ban pit ya kata. Kerana ka channel di way pat maybe ilaban release ka channel jungi na kata. Pila ban bu. Kada ka pula gitu. Kerana ka nice no. Anda minta channel jungi a. Kada ka India's Got Talent ka tu ka kamtam ka final te bangi rai jingrai ka tu ka ni jingrai. Tu ka be the glory ni mix with jingrai. Ni am hi jingrai Hindi mo. Tu ashiki ka tu. Kalau tu ko po bangi rai ngai la ding am de pila ban explain ko mo pisngo. Kalau tu ko po bangi rai namangi don tang khat lai ngut ni nong rai hing ton nei. Po bar rai de nga hanga masuk sngo babu na ki bar rai la. Pan kriat te. Untuk po sngo melung ko masih so banyam. Untuk po gila ada dua bah pada nama ta India's Got Talent ru nama angkat kan ingun gila support kari mo jungi ko the first time ni not is ber okhoi ki brio jungi bon ha ki bela dua national le bon ha ba phone ngana ye tip lai pun bai ber om tam ta ber khoi le vote ni yak ta ha kan si So ka ngila ba ni lalom ka thama te ngi bani ruai na ngila ruai ni ko ngila ruai tu dance number ne ada ngi ruai friendship idosti kato te por mi di man ruai khat do am yang kelili shong la man yong phi kwa le yo tingi ngi yong ngiling kami lenti ban job ban em tai ting yong tomal apoi do kan ni tingi kwa ingu yu blame mo long ngin kami she mangina shulong ebom jumlin ban poi tv ban poi ngi ruai because we love music and ngile first time ngi rajo na kha ha te dam tamo te ma damut ban ruai kan ne ke jing ram por ngi mod le ki khang te namar ba phi so ko no ke jing ya kun am tingi yo ya la dai tiki we ki ruai ki jing ruai jong ki ta khar ge ngi ruai kan ne fi sha na him sha ngi ruai ba kan ne te kalau long bang ya be kun itu kan producer ki long kim kwai ni ban wai nomor bah India majority lah ni ki bapet e katu ka channel ha ko no colors kim de ki badi Pakistan te ki long yang pinum job ken long ki bah ki producer ha te ki num pod rai ka jing wai niam jang Pakistan te ki ong lada fi ko job buat wai kan ni weng no wai dengan ni wei jang ai take anything tambah pin yo sibun ki iken tengi ya shong tamo ni nam tu ki ong ni te uble pen po yang hadu kan ni bila pa hadu final ngila semua pelan man mai job bro mai sto kan ai bro yo tinggi ya ngayang be hadu tagarai ni wai te kata de mo kadi kata bang is tinggi le perform tu ka story ka phete yang ni kadi ka jing khon thma aman sim Masuk ke dalam bakla di kemit shwa next day di ban perform kemit shwa jong performance ni ki kumtai ki ong ba kumlong ra tu jingwa tu maybe kan jin na ko Yeah, they said sing anything. tu ko por ni lalu peng ba na ko no ni ni show we to ada la rem la in yerem kamle le tang bara bukut si kata ka oi tau nong rim jungi nong rim jungi dei bang la poi hang ne hadu mentaru dei dei bro kha jing le jung ble ta ka dau ka dei tang ka kamram jungi ingin ai biang shu ble bre ke ingin ai ngok ingin ke ba te kum ta ni le klem da kata jing mut ban ong ba ngin sa job mangi ne kam da ni kum kata jing mut lu I'm like Hindu because after all of that, yung sing anything but that so that you'll win. long la shapin tu kadai Ni today we went, ni Hindu. Dam job room ni lai. But we're gonna do our part. Ni la poi hadu kat ni. So ni Hindu we went and then how are we supposed to, expect that in jump? Tabo pla ka tu bre dei ka tu sing ni perform te por ni la dep mengi bre ki wan mi na po ki tu gi production ni pada ni ki say ka shu yam be ki judges Judges, cameraman. hadu ki tu ki bana tech department ro kana na sound ki ongi so shumi yang kreat be po room ki shu ya ketu ke experience ka balong fun ro ba kalong fun nama bingan don langi dan kame kena katsan sedang mencuat tu semi final time ya doste Yeah.
Nikam dan jingwai. Oh. Dan tip hadu kanu baje man start na. Yeah, we were writing that nga try na do khat baje hadu sound and stuff. sao lai sao baje Nama mai kedai tu have len studio Dan dan jingwai tip jingwai la kap no pada that again is the bond kaki ong. Kade kato ka jing syam lang te ni kendo ya ka jing and then ni meet lang pada ni khun lang hadu anda yo something. Then it was so memorable itu ye dusting anum klap lali. Iway ay to jingwai itu yang ay tenil itip tak tu juga ya dos tipe bedang red item perlu bingran pa Ajib dasta. so aji yang akan mau tang kata jingran bindina if tang nya tau hello dukan ni perkat sini iba pilih dan ambakan oat sedam dam you thought that thought gitu So yeah, one of us hummed, and then ye dosti came along. Kumta. So but you like kasi tu bang ta Hai tu ngai nanya je pa itu ngi tha tu por so tenang ta ra pin sia so ti bentar yang bangi wan langi jengai na ye ngila dan bombe la si benai tam tu kada don ta ga jeng benut ye ke temang ye as a choir mo ke ik feeling grateful hadap menta apa san lagi stand ke fin saya mo ikem ke choir ke ik feeling grateful si sya hadap menta I am grateful that I met Uncle Ning. And I am still on this journey because he taught me, he raised me, he groomed me, and he taught me to see life in a way that not just benefit me, but it should not be just for me alone, kan? Look out for the others rule. So, hangni hakwaya jongiru. I have my own part to play. He has his own. We all have our own things to do. But when it comes to the crunch of it, we have to look out for one another. Ladangim le kumta will crumble. And the fact that I pensan ini hakajing teblay. I cannot say that it was perfect, but it's what God meant it to be. yes Nothing in life is perfect. right Tangba, we're still here, and we have to work with what we have. And I'm grateful for that thing. The fact that I kaya nga benduay, I kaya nga benpule kot ba, and shed banshan. And yeah, so everything I know, they maiba push yang ningkong. And hadu ba dang apoy hakanu gano ko pot jang kajing ru hajing im ngam snow banga don marway because ila hikay te yang ban let chujisu. Yang kata kadai ka bakong santam no matter what. Bakong santam. Ngarolong thankful ya kata hi atarai in banchu maybe to say it in a short phrase pa akan dua yang clean tangan si tu play namang kamuan atau background te ngai tu play ngan banjit yu bu yu ningkong kumi orang dana mentan dadan ke like turn to Jesus like batai ula banai jingai ap kampalat banjunu no katam ni bapen rem ne penret no tama ningkong pan ngasungu ba modon kaneka kan honam namar kahikai bun bahai na teng tengala lek nga suma nga bun ba ki bandong dang skap ikwe ople nga kam perkhat kunto penret ya ngasungu bingidon kam ngidon ka kam karawan ka kam ngidang la ban don ka bam ka di ngidon ka yeng ka sem mo kadang ka jeng ka khulung play ngasungu kata baman ka si kadang ka ikai ka bangila ban khedang step ban ong play shibun ya kasngi ala ban kendo itu ne dingi mi kendo yang aingo idon sto text message ngidon lang bet te kata iwe ning idon sa Bombay mentai dari la sa ste tama kadang don ka jing kawe bite ni helong kumju te kane ka de ke ba pher ba no teng spara le se kham jinja tama banum ya de spara tama bandon huju munsim kade ka ta bang songo pala kade ke bang rang lem sa
Nga sungo ba kami perkat ki giban ha po perthai mo. Kim dan le slam san slam la prai. Kani ka group ba mentang mga ong ni bon ni bawan ha ka ajan ri la ni dona. Kan dap at post ni bangi don nang mangi. Te katang kataru ka diging ba palatam yang kumno bagi dengya. Ne hakani ka juk group at post nem na bakat bahawe hawe ditang si family si yang ci sempro don te ka ba mi day. Ni bede na la ka jong ka background mo la ka jong ka jinglong tang kumno ka la ban long. Bangi dang don lang hadu mentang i katang ra ngo ka de ka kam jong bule kum bangi yo sngom ne kata ni kong kata ma song ngo pelat bahikai yang ban nyai ne kam de ke ba sup ma pitip ha kum berthei ban poi pi kwa ban kieu ne ban sei so hin hap ya leng ba ki jing be cho ban yo tu so ma de kata ka long ka story jong ka kwai ru ka we banga ai ngo ba ka de banga de banga don ha ni group banga ngatip kum ni banyak kun manung give up kaktin manung give up kan don ra jaka ala kan log ka ha jam sim ne ha ka kam ka jam ne ha ka nung no bang tingko kam don ka tabong an kan wat be ta ga ning kong an phai chu ble tin sa wat de kum mu ben ur long ni kan ni kum nung an la be đây bên lạ bên lòng là gần bọt bự cái nhìn pan chính rap ru ni ki wei don kam cũng nu ban pan chính rap kata ri ci pen jambun ki bri yang kwa dan pan chính rap mo ta nah ka don te ka tu ka ban kwa ben i tama ban pan chính rap ka de jing smur ri tama pan ki bri ba de na sungo bang don hang ni ka group mga la ban pan chính rap ka nu ka puat ko lo he ban rap te kata bang ai ngun kong yang kan ni ihikai kum naman long kum ba iseng ito ko school bang ifiyo sa man ne ti iseng yang ni ya kwai ru apat na music ru nga songo ba bang tang gaway na ki kwai mo bagi ong gibre gaway na ki ba munchwa ka kwai am ju on ti sam la bang professional ni pa de ka ulong te de ne brio ba khain ta ka jingin ba trishitom ken nga ai ngo e ka taru bang iyo ban ni in mentang long kumai long ru badang ikran ha kam kataru ba hu pat do kam do mentang musicians ken kum ki judging wa bi wan yalam ru ki opera ngin jut te bre kum ki tegi basin classical ngin nam te be I ai te kata aktar na semua ba ngatip ini gini tenang tahu kum mo ni buat na ye bong mande bakat sai hikashat ni buat na ye long shit ka bam hayin kim tip rin ko ban mga nan chat in wan hang ni tem cha mo ban yele memme wan hang nim te tam ban ruai hap nang lo bar khoi clean jing clean sa jan kam the jing shit hap nang lo bar ro jing shit rum ni shi jai khasi but Chinese but continental but Thai everything ka taru have day of that level na ingan yo kata jing kai awan hang ni kiwi gibri hab li pulis wi school ban mo ka finish school habis itu mo hab service habis management man kuno man hikai school Tengi la yo lo ni fashion designer in hikai ni everything ngata kala yo lo tengah semua pa la semua pula beli lai pala anyone Jadi bon kila keren he because I work the same nala em ha kajo ka jing em bat ki ngaru masongo shi bon sin kumbaki ong your words fall short la batai bang kumrade ba hak tho kot ru la bon ban tho ki memories ki jing hikai kum ka kon bat yana de shinat ru ki jing hikai Jing long strict jong ni uncle Neil Bonsen ka sat selang tang ba it set me for life. Kidi hijing hikai ba da lele nganun plat da la poi ha itu ikat mala yo ba kita hijing kan mau ba ong uncle Neil. This is not the way to go. What jet ikani jet ban long ka ba klan ha ka jing net holiday klan ha ka jing island se ki way banyak ka ba bisar ki way. Ani bon ki content so I'm thankful naman ka ki content jong I na ai ngo ki jing kai jong I ki jing mai jong I mas ngo ki por ba I kanya la yang asinat ban ong ba inyet
ha ka e ka bangala banle ha ka po bangamnyat dalade shina what can I do ngale always thinking ngam la banle ngam jur kum kita ila ben rot kito ila dig ong berat kini barok you can namar ublay la thau yang ni shina iway pa iway ka udan ka thong nam tai iway yung kadai ka duty janga banyet ka ikata and then fulfill it aingo namta kisipara bangalayo hangni iway pa iway at nga sango namta kijing siyam nila ayat lang at kumaong kiniru bangila dan sa hadap namta kasni it's been an amazing journey siya and natip ba uday babat yang kat ni and ada syak kemen kami sen ngambil i pakaman bhai iway kumbadan kita ya kho kita ya kon yang ni that's a real testament jong kacing don bentak baro siapa kini bisna bani i kacing ya na Asia ki daw jong kacing songo te kabon palat ublay tep an ngasu kerman ba ngana ban long kata ka contribution so namun ta kanay ka pinhon hai banga dan kamban bang contribution Karon ko ka interview ka bang bangkan ba i nang duha na gini ka jala ka jeng ngoy bangkan Japan kini ki band members ke jingrong jingmi jang kim mo pala ang menalong gimna banyay nga te but bani i fisya as a team hada banta pidang ba ka jing kaminsim jingay ne but ang tangatan ke jing it ke jing tili di ni ko naga team bu we wish you all the best. Thank you. Sure ke jong pian ni sa khamat. Ke ikajing thmo ke jong pi mo pin ke jingat nanti ke jong pi mo ke ik ibra ko pi thmo pi mot kin man bha kin nong bha. Thank you so much Sachi Sini for ke jong pi and Sachi Sini wish you all the best. Thank you. Very nice interview. Thank you. You feel it.